kawan de khamat jong fi da ga sokhya ga bakrao ga no ga mensim ga jonga namal karib ga je riu ga jongi niron kam palat yang jen wai ga jong fi bau blade on mar jo fla yangi mar kom bangi long hiding sungi ngi ngi kendu ngi syam sibun ki jing tenju ki jing ke bakrao ga bawan but hakiliang baro laban ong bagaliang ga bagi day haga lain hima simaru ngi hang tu ko jinge ko bakrao no magal kamban de wai bakin mi kibriu ke basyapting yo blay kin mi ginay lang balong ko Moses balong ko Joshua ran ka jing start isam phang ke banau blay iron kam kibriu ba mi khmat ko ginay lam haga ri bre jongi no mensim khpa ang ko mensim ba so long batang makihi ne tang ka constituency jongki ne tang ka district ke jongki ne tang ka kan hun jaj ke bakiwan nano ka jaga jongker gi jongi ine kin so bangi long sipara komki briu bala ang ukhandriam upanar ubhai war uri upai khase bayar nanga ban mi kini gi briu nanga jinglong khpa ke bai i jengai ki politician ine gi statesman ki politician ki tang ke bagila ban le menta bikin job pat election ke ban sawan ki statesman pan ki mek bagian kiwa ka bor regi perkhat ya kala wei jai beriu bak panang marawan ba ka jai berjungi kan roy kan pa kan man ba dia mentaran ongkong pastor aku pikiran ni kita ngi pastor ngilom tegi nong up dan ni kita ki prophet ki ban pet ya kerja beriu ko por jong ka testament ka barim khamta mengi prophet ke Israel dia meki ki bakrolanti dia meki ki ba maidanti dia meki ke bakran haus im patsha ke bakran Indonesia khadar abakila bakalak lanti badong kila bakalak dan paju blake bangi bagi breu hagari Israel ki ini ki breu ba mi ki prophet but dan ki bam sutanat ini prophet kimi dan ki ba sutanat begini ini prophet dan ki im ba prang ini prophet dan ki im ba prang ini prophet hendai ki prophet ki kren bet ya ke badai banyalam ni ke riji pada Israel saya kata ki chapter you play bagian aging ku jong play dia mentaru hari jongi iron kam bagin mi khamat ku jong play ban kedogilti ban ong pechane ma fi belam haga liang jinglong ke jingman roy jing pa jibro jongi ma pen shem khya ya kane ke benta banikong what show you play what shall we play ke start jong play but it jadi pura show play kano jing bamla jing deko ha jing chakri jong piru pina pan ke boru play on ai ke taga bor ke jing start champang pina ban ya chkhman ban yarab ya kaibre ban le nam ta jing roy jing man pha jing ke badal hani ke poru ba ublay thawla thawlanti bang dekat pat fi ki MLA fi ki MDC ki ba ya so ne khobor badan fi ese ki parlok ki number ki WhatsApp jang ki MLA MDC ki dan elam sang halang rupen pha ne ga message ki bat paso ki ban kam ban kong kum ba dang kir kle ma ri ba ne hen pha ne ko ne show play ideally jang jing bi show play ublay pun thamai un thau thamai fi ra jing start ne fi bakaning igi jinge ke wana gri jemre jongi menta la kalong no nukhan yipang coronavirus elang elong kini gi benta baki bre kimbyang ju kamai gaji la do sibon gi kai kita gi khna bagli police school ru ke bala he sa bojo ke benta ke nei ban join gi class ni gi singi reno khna nang rit gele komno dan ki kam gi jam ru kami aju kam gi jam reno rei taru mlong ban rei taru khamnang ban sabar but banyak rung yang yang asam sebanyak asam but ha dong nasional atau but banyak jalan kamu ke ladang jiharat babon jalan kamu ingin dua jor bau blekeng on juga kerpang yang baru jongi ban yi bami khmat ke noilam kan ki ba ningkong ke ba chapting you blay ke ba ar ke long ki brief idea di chau try but ke ba lai ke long ki brief ba duai pe long ki khpa ke ji penriu ban mi ki kime penong ki long ke bai jem rio ban mi ki breu ki bom das snow parti kata-kata labanong kaji rupati kandan bai parti uta polita ngrina ta kandan bai hendai ki ban numso parti kata-kata haban ki issue jai ben rio balai nam ta jing roy jing man pha ke jai breu jongi laong ba jai breu ngi ke ba tep breu tep blai hendai menta ye ba gam long shu gom ta dar ki ba ong ba selong kita ki dong tong
negi nong thọ ding ne kom kita jadi ong ki ba pendu mensim ki brio ba kalawe jongi kom ji brio kasapoi hadu tau put dengan ong efi ai ngin duwai kom kata kanum jari jungi ai ngin duwai ba kom ji bring nang roi na man ba ai ngin duwai ba nang long ki brio shisha ki ba im ki jim ka ba ngila bandui kentang yala ka jong ka mensim ka jim ka jongi hakaliang ka lek kawan ka bam ka di ban so thu ba ngin long ti brio brang jikit khle ho ya ka yang ka sam de ban ket khle pi belong kapa ke kle jong ke yang sem pi belong kami kapa ke kle jong ke yang sem lalu dah tristam kerana university pen laj kerang bagi khod gen pech pi gen iba filong ubreu ke besapte yu blai gen bor anti jopi pilaya ke den por phasu try pen bej pi ke yang sem pi kan bej pilang kum ke yin jong Joshua long mangai jong mangai jong long Joshua mangai jong nyin che kri yu try Even cekriu trai Jesus Christ unai ka bor efi un kerkhu efi hoj philaban sibon ki jinge ane ka por ne se ki jing bam chai kamet yang phiru unai ngan tuai ne ka por unai pen kha efi hakadong blai pa blai ko blai se mu dong trai Jesus Christ briang ji mun kha jong Jesus Christ pen mat pen kha ji kerkhu ju hagliang ka jing ko ji gar ka bet hello jing ko ji kha krang je de sing sem ro jing kha kabawan no blai dari jingkya kabalong tang divine health kabawan no blai nang Muslim nang yeroi nang manba hani ka pertai nama latho hasi blajong Yones dan tang silenong to ka lenong berikor khot baar blai ka ban kerku bangin royen ban pa dengan duai nang pot blai nang kerku ipi punya ikran berben sem bar kamtam Apelong kibri setting blai nadu kira dalam hakal yang sanya masima MLC MP Lok Sabha, Raja Sabha, hadu kino ilam sambalang, tapi long kibring setting utrai, ulang kerhui fi. Ini sekido part ane channel, bahwa utrai kerhui fi. Simone, ani pasal nai, ngai je fi, ngaduai belajar fi, ngaduai siapa yang kerhui fi ane poru, Jesus Christ. Amen.